ka Synjuk ki khon ki hajar ka Hima Nobosohphoh Southwest Khasil District kala aipor Taiew Syiem ki Hima Nobosohphoh Syemship bun ai ka jingpynbna ha ka bay debet ka Kynram ka belmi epo ka Hima ya ka te ka rai la shimru ha ka jingilang pajba jung ka Synjuk ka balalong ha ka khat khandai trik mentau bunai hayo rong blang Southwest Khasil District ha ka bagi nongilam ka Synjuk kiliyo ban penbena pajba ya ka te ka rai ban bertenru balada Syiem umla ban le ai ha po ka te ka por balabu nakaliang ka Synjuk kan selej ban khang talano sendon ni ka te ka upes jung Syiem ha ka te ka jingilang lawan ban isimbentaru dagi pajba ki balong ki khon ki hajar na ka snong baper ki baha po ka te ka Hima ki ba penpauru ka jing persyak ka bejur Halor ka jingle don bor jung Syiem ka te ka Hima upa kawang bor Syiem yong katai ka Synjuk ka layang Halor ki nyau teli kimat ya ka ba kila keno bo te Syiem ulale bar sensyar don bor kata ka bakan thup Halor ka jingbom khot pelong shu Syiem ya ka dorbar Hima mentala laisnam ka jingle don bor bantung usketri ke Hima klam ki jingtip jong ki Hima kata hadien bo usketri ula pep traino klam dari sign ka jingtung pun bon shu iki menteri elektor klam da yat kat kum kalinti ka jing de sop ka khandau Syiem hapam da bara nikor ka jing suki ban penbei upur sensyar snong bat ka jing register klumari upur sensyar snong klam da yo ka jing benjur bat ka jing khang ya ka office Hima klam da ajing tip kinongkran bakan thup yu edelbar yo pneu Chairman ka Synjuk ba res command ramsej vice chairman ka Synjuk ba moding therniang rang ba snong nong ba rang blang ba morning star paliar general secretary ka Synjuk ba prime minister paliar bat kiwe kila takran jorius Syiem ke Hima Nobosohphoh ba dawa ban penbet kloy kat bala ya kiti Kynram kay kijingwan ka ban pelong demi ya ka naga public meeting ha ka naga por ban khidmat mata idon ka jing Kynram ba ka jing sopha ya ki hapo ka Hima lejong bangin kwa bakadon kono kecing kelumar lani kimi huru-hura hapo isnong itau kepadon hapo jong ki Hima Nobosohphoh hari ke bas nosi akin gisgi bad akin por kebanta habang yak sneu ki snong itau hapo jong ki Hima Nobosohphoh kedon tang kijing yawet bat kedon tang kijing apa apra kedai kijing sencor pelat kijing sencar jong onus Syiem nah kwa bonus Syiem komono udah besar kali jong kamram bakumuk pala jong Hima udah bandar macam kek bangkit gila jong kun kumma bersensabha on masubit tang di pendik kato kaningut yo people sosi ya kibobon kibabalan suang ka Synjuk kamdei ka Synjuk jong ki kun ki hajar jong ki Hima Nobosohphoh kadai tang ka Synjuk jong kinong mausau ka jong kinong ba kena mar kata kwa banyo ay napiki nong mausau ban pensisahang ni hato nga kumunong yalam jong kani Synjuk ngadai na mausau hato ngadai na kasunong nong ba hato mong kistar paliar badai sekretari juga Hima udai na mausau hato mong kistar paliar udai na nong ba namar kata kwasim madan buram wat nom play down wat nom penrit jubor ya kajing plok jong ka Hima Nobosohphoh wat mot baki jing kidon ta kini ki artili ki senong mau sau bat kini ki senong nong barang bang ngatep kidon ki jerut ki tan meriam ngatep kidon ki jerut hangi apa sa cereu ngatep kidon ki jerut ki tan la jenrai bat barok ki senong ki badan apa ka kendau jo ke kur la kenja ki badan kumba artili ki senong kila sosat ya kan yep jakor ke jogu kepala penme karol thamai ban ai sanat tang chi senam me ki senong udai Syiem bakwa ban pisang ang ipiko ki pajba uwan na dulong khala ko bam lecho ka Hima Nobosohphoh uwan long Syiem hangni uyo i bangan wan kamay pisah hangni namar kata ulay pelong keu jakai yaki kamnyo ka Hima Nobosohphoh hakabang menchua kisor nasional kiyo sanat sansnem hadin sansnem la daw pajba udang menjor dangla kan pelong sordar biang tuju sordar bat kabay membar to ka por kalong uwe membar cispa tengka lane khamduna map yang ala dang bakla na ka bentas sansnem ki pajba kisuk kia senyang lo sunong nri mentaman lo snem habia senyang bai sanot teko ki pajba ondai tangata men hakam riu tarik jong penai ni hajar katra na kaliang nyu ka Synjuk kala ledra nyau tuli kimat hakmat Syiem Nobosohphoh ban pan ni ka jing sai Halor ki huri hura hapo jong ka Hima Nobosohphoh reu tarik penai basau
ar hajar khat pra ar hajar khat kendai ma biangan menta kasih kadai kano khat kendai tarik penai ba kendai ar hajar khat pra khat kendai tangi ke jubat jom kini ki nyau poin umla ban jubat ngadang lidung mener kat bur sekretari hapo kau fisu Syiem ngong filadon nem ki kat ngapon ni ubah bistoran ni upniau ubah ong hana udai to menteri ngam tip udai namu menteri ngapon ni uang adon hanu ston sebai no kata kot ni la kwa kan jing sai ya tu ki pon ya tu ki mat bistoran uang ngam tip yai ka don Syiem mentan ngalai pen kelima khamat Syiem pila adon nem tu ka kot ban ai jing sai no angi kum ka Synjuk ik tu ki nyau tu ki mat uang ka don apa bistoran are ka Syiem ni kum kane Pia kai mut pai ba. Penai basau tu penai bakandai. Pimla penai tangi jubat parit ikot siswa. Kami jing trei dam ta jok ka bhagam met to kai Nobosohphoh. Ngano ya pi. Kadai tangka Hima Nobosohphoh ha ka bala la pilet submit ka kot siswa. Lada pimai swa ar phau tu ka unum pliang ka kot jong pi. Hatau donam ka ri ti kam nyuk Hima Nobosohphoh. Ka bang ba ban ai ko ke sti swa swa ar phau tu ka. Kane kade ka jiluti imim pek ya ki khon ki hajar tu ki Hima Nobosohphoh. Hatom judan usnyang bun hai juga Hima. Na kaliang yungi na kapor sa kapor. Ni saja krong ila galum. Man la kisinong bania penpoy atau usnyang jong ka Hima. Kita kidi nam tam penut pensap ya ka Hima. Syukwa lang Syiem jubor hangi. Ha kaba kane ka jingjet ya ki Syiem kaladon la ka an. Ha kaba ka don ka Kasiau Autonomous District Council Appointment and Succession of Syiem and Hetman jong ka Hima Nobosohphoh Bill ar hajar nriu. Ha kaba la thoi sai ha kanika wei ka ban pa ka balong ba Syiem jong ka Hima uti ban long na kai uti ban long unong song chnong jong ka ta ka Hima nei so se tapi kumala kran na kine kiru rang ba mani ngin ka Syiem ka hap khang tu pi lenter na do long khau haba ki pajba kato ki akiu dis council ngai ki YouTube ngai ki media uang penban kini ki kam ki barit baria tanjung nong mau sau jung nong ba are ko Syiem bi ko pendawan hirtma da ke Hima ber kau pi namar kata ha ka bai dei kane ka banta ko Syiem kinun ka skor ka bahe sngap da ka basai na kaliang nyuka Synjuk om dei ba ki kwa bani hala suro da ka baburom ngil aya pi to ka jing tho ban pan jing sai hnrei haba phim ai da ka jing sai da ka jing tho ni man se bania me se surok bania hala ka jing tre kam jong Syiem ka Hima Nobosohphoh kala cross yau tau dak ba dei ban cross ka jing thongi ki menteri ka jing thongi ki lemdo ngene krana ka basai kumanga ngalap pule la ni ngalong ya pi mene ba omnot padon da ka wai pade ka an ana kamta ban thongi kita ki menteri wong ana kadai ke dorbar Hima kabalarai bentung menteri kadai ke taga Hima kabalarai ngon em ngang adon ke dorbar Hima arajar khatnyo hanai ke dorbar Hima arajar khatnyo klam ya krana ye ya kabadai ke jingthong ik ki menteri hanai la supun bana bet ba ki menteri hapo ke Hima Nobosohphoh menta ki adon nyawut nai uyo ekane ka an namar ka kum kane ka kondon tre kam ba ka jingjet yu Syiem kamut haba ka don kano ka kum ka section ka artikel ka balai ka section iwei kolong sai bala ka don kano ka jinglat thli jong ka office lane jong ka suki yu Syiem Nobosohphoh returning officer ubadai yu breu jong ka council udai ban khot maniak slok ringkat bat ki saulung do ki badai ru ki elector kata kamut ulung dok lai kenjak san mau b ulung dok maulat c ulung dok thuni ba san mat bat d ulung dok paliar mau kerda bakin jit yu Syiem Nobosohphoh hendrai menta lapen mi thamai ya kita ki menteri ki bat thamai na yo ekane ka ai ngangatip ka jing pen kre ya ka village administration bill lade ki anyu ke Hima lade pen kre Handrai ya kene ka an hadu menta kam padyo kumal akran da unong kran ba kamat kam padyo ya kijing menjur na kaliang jong governor Handrai Syiem jongi ula dada pentre kap advance pi kene ka an namar kata ko Syiem kebedan buram pikwa kesuk kasanya po ke Hima Nobosohphoh wen suai kitu ki menteri ba pilat de thong be an hadu bandayo ya kijing menjur ke village administration bill
Lara pi baklai kata kan sadon kapor ha kabakan ke yorong belang ru kan nyam lara kiwan tulun kipat kikun ki hajar jo ke Hima. Dia mar kata ko Syiem badan buram haba pi cinti kata kakat kabadan buram ngan ong da kabasai hani kum menung yalam jo kikun ki hajar jo ke Hima Nobosohphoh buram yakini ki an jo ka diskonsil ki an jo ka ilaka jo ka Hima ka jongi buram yakini wat nom le start ai ruan kat kom ki kendom trai kam hawa pila pil banlom ya kador bar Hima ka badi benlong Syiem Syiem kala dei tapi pa im badan buram bat pinjar sukino omna don kam tapi pi banda lek apil la ne lek ban yakun na kam ko duma po diskonsil pila se thong ba pimla ban pendat yalang ka kamera majong sai ka pisa jo ka Hima ba pidi lilam kita ki kendau popam daba saya kita pisah, bapisa supenlong, bai mit tak kebai sanat, Syiem kisenong kitau, balai pim aja kai kun ki ajar ke Hima. Hakari titre kam jong Hima Nobosohphoh, kam don hande hakane ka ak jong ke Hima, kabala pa da ke diskonsil, sau Syiem, ubala kladno uba mensua Syiem Dixon. Hakane omdon kano ka kabynta kabaong makadon kum kata kador bar Syiem. Hangne kadon bek kadkum ka definition jong kane kadon bek tang kadkum kane ka definition kamut ya kane ka ak kamut kadon tang kador bar Hima. Like na kador bar Hima omdon pat da kawai komiti like tang ka executive committee jong Syiem. Namar kata ko Syiem medan buron. Pidai na po nang stone Syiem ship. Sngewbha wat nom penon kam ya ka kentin ka baki ong kata ka dorbar Syiem namar hanong ston ke per ka company Hima berkari Hima Nobosohphoh hanong ston barok ki menteri barok ki solar senong ki dei ki khot jong ka Hima katba Nobosohphoh Syiem ship tang ki saulung do ki badai ki khot jong ka Hima plus sekretari bat ki khot ki bakentup ya ka deputy Syiem bat ya ki dekat jong ka executive committee kepala jit de dorbar nre susi mano hani ku malakran da iwe ni iruang ba bau sekretari ulah susong na hakendong ulah suan kamran ba da we pat mano matung Hima ki utau sekretari Hima antung Syiem marwai piang kane kadi ke jing sensar Saddam Hussein kane kamdei ke sensar Saddam Hussein kane kadi ke sensar pajba namar kata ka jing thong yaw long do kadai ban long ling ba de kitu ki kur ki ba de ban jet yu long do haba thong ni khok ki ba tre po ko fe su Syiem dei te piu Syiem maroi ba thong dei ban thong de kador bar Hima namar kata kan mau ko Syiem modon burom ki dan bun ki briu ki ba pele thong be an weng ye kitu ki por haswa ba ka por kan dir weng ye kitu ki briu ki ba pila thong be an maroi haswa ba ka por kan dir Lada bitung private secretary hayang jong pi anong kau nak kalian jongi ki kun ki hajar tu ke Hima Nobosohphoh nginom ong iei nei lada bitung kum kinong tre jong ke Hima Nobosohphoh ni don ka hok manawana pi ba pi dei ban weng no ekto mardor den mar kata haga be dei ka jinji lilam jong pi kendo pam da baru ngasngo ba ko Syiem madan buram pi sensari ke Hima Nobosohphoh namar pi don ka to ka kendo pam da ba lada menta pimdan su to kenda pam naba pila dedu pidon hok ayu ban wan sensarengi pi sensarengi ni don ka la kenjang ti ni don long do paliar don long do sanmat udon la jong long do u thong ni ba udon la jong umalot udon la jong long do are pi wan sensar pidon ya de yu pi ban ni lada pi dino jong la jong pi sensar tang jong kiwen namar kata lada pidang don to pisah pimpat depan Sngewbha lek pen pai no penyo biang yang to jaka pam daba ladam yo ngin pelong ya kani kathma ka bajur hapo jong ka Hima Nobosohphoh dan mar kata pensange senon ne kani ka rai jong pi marwai ban ai sanot Syiem kata ka de jingdawa ka banikong na kaliang jong ki kun ki ajar Hima Nobosohphoh buron mi katu ka rai jong ka dorbar Hima ar hajar khanyo ka ba piong ba baru kisinong ki dei ban pendap bandon lau pudu sam kat hadu ka bakut jung Syiem araja khanyo ndai ko Syiem tam dai su waraja khanyo dei Syiem araja khat khandai wajan araja al kau namar kata
Dei ban trekam kat kum kirai dei ban sina start tang marwei. Kanai kam dei kanong kenti jong phi marwei, kadei kanong kenti jong ka hima bar kawei. Sengap buram ya kasur jong pajba wat yalam bakla ki briu ba kata kesenjuk kadei tang jong unong mau sau ba jong nong ba. Yana mar kata pilawan ong ni halakum kisau cap klam masurok nrengong salek kum no ko sim badon buram. Ladangi wan na ka buram ban pan na jing thono pisuru pim ai te ka juba. Ladangi la lek hau pis jong piru kang talaman kapor di pikosim. Tingin lek kumno. Ngin hap la surok. Tena mar kata lada kisngau. Ba kini ki jinge hapo jong ka hima bro kawai kilong ki jing huri hura ya ka hima bro kawai ngong lum kloi ya kedor bar hima. Namar kata ha ka bede ki nyau teli kimat. Kibana kaliang jong ka senjuk kala debu kamat jong pi ban pan jing sai. Na kalian kesenjuk ke ai por ya pi tang Taiew ba kin le ai. Lada pim le ai po Taiew. Ngin saya hiar do paj ba ngin kang tala sendon ni kan ka ofis jung Syiem kumbalarai ka ki khon ki ajar do ki Nobosohphoh. Ya ki huri hura ki bajah nong ba ya ki bajah mau sau ngong penbek kloi lada pi don ki skor. Lada pisngau bakam perlong ai to cek thai suahang ni ap yang ihadin Taiew kai kabynta ya ko office jong pi ko Syiem madon burom.